Narum pe yung nyoskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotar. Dr. Ricky A.J. Singkon, Katkum ka kubor balayo lumenta kasingi halor ka dorbar mang tengka ka balalong halok sabha nilaban i bana kaliang jong Dr. Ricky A.J. Singkon ulapan pawe ka jing sngaw jong u halor ki jing je hapo ka jella bad ula ong da ka ong kumni lempang badon buram ngakwa ban sedang da ka ong baka khendau ka de ka jing im tangba ka ai ka jing im klem ka khendau ka siam lempang lengba mapi ngakwa ban pen sngaw sya ka ministry ka badai pej bat khmi ikani bat lengba kani ka ying dorbar baki pai ba jonga ki ba im ha ka bodar bat ka asam bat ka bangladesh lampang lakat tukat nisnem ki pai ba jonga ki ba im ha ka bodar ki shem ki jing bat ka jing berngem berset ya ka khendau ka siam bat ru ka jing im ka jongki man ka por ki breu baman na asam bat na bangladesh kilas dang ban wan berngem bat berten ya ka jing im ki pai ba jonga nakapor siya kapor. Bat bon kapor ru, ki let don bor da ka basim ya ki marrep, bat ru ki jing thong jing tep na po yeng, ki pat ba jonga. Lampang badan buram, leng ba mapi, ngakwa ban pen pau hang ni, ba ki pat ba jonga, ki la su im ka jing im, da ka bating, bat bon, ki bala du no, ya ka kamay ka ji jongki. Namarba, lawan ban rung tu, haki jaka jongki, bat ru, la let don bor, da ka basim ya ka jaka jongki ni ki breu jonga. Kalong ka ba shifting lampang badan buram ba hakani kapor ba ngadang ya keren bat pi ngatip benya bat kidan ki briu ki ba im hapo ka sinong mukro ha West Jainti Hills District hakaba ha ka District Council election barang syudep bat ka barang syulong kala don ka jing syak berngem yaki ba kimla tang ban thep bud ru bat kani ka dei ka jing le don bor ka ba sher ka ba bat ru kini ki briu jonga ki don ha ka jing do mensim bat ka jing perkhat ba ka jing im bamdan jingmut bat ru ka jing im bamdan lawe kumta ngakwa ban pen pawe ka sokar baro artli kata ka sokar preng bat ka sokar jilla ban sim khiai ka ni ka jingja hakini kithan bat ngangit scam ru lada ka don ka mon ka lat ru ka don be bat ru lampang badan buram ngangit scam bakan nom don ka ka bamla lada ngilong ki batre sitom ki batre hok ban ngidon kata ka jingkit kli ya ki pat ba ki bangi syakri ngasukwa ban pen mau ya baro ki badan hang ni hapo yeng dorbar bangi don hang ni ban sya syakri henrei ban syakri ki pat ba ki labu yangi hang ni namar baki dan kata ka jingai bat ka jing syania hangi bat kumta lampang badan buram ngakwa ban pen pau leng ba mapi ban pen tikna baki breu jongi ki breu jonga ka jing im jongki kan don ka jing yada bat ba ka jing im jongki ru kan long ka basuk ka basan bat ru khamtam haki border bat kari bamarjan kata ka Bangladesh ngakarpa leng ba mapi lampang ban pej lem ya ki pat ba harut ka border Bangladesh bat ki sipai ru ki badai ban pej ya ka border kin sim ya ka jingkit kle bat ru kin long ki ba pej perman ban yada ya ka jing im bat ka suk ka san ki pat ba jongi tang bat kini ki kentin khendiat khublei sibon lampang badan buram